Agani ka episode ka bamenta tungin yak mi. Di perlok ni la ashwidep kum tu ya kalenong gaba live hosa ni ka session. Di pastor na thai kan biang ni beteng be ya kan ni kalenong gaba live san. Di perlok apina pet yang ni kalenong gaba live san da ka beteng biang ya kan ni ka session ni kalenong gaba live san. Pina pet yang ni kalenong live san kini kita yong di belah tho ka bible na kot ba ka jong pi kidan ka tu kan ni bentang mat. Kini kisi tu kana golong ni kot. Kaman kong golong oblei kur ku yo Jacob ha bet el nata ilap ikan ikan bentar ka jingyap ka Rakhel nata ki khun shenrang u Jacob nata ka jingyap u Isak te habai ba kan ikan bentar ngin ya phai biang si pastor be nyelam jingmut na do ka dukhat ka ban kong ter jong ni nong blai pusan u blai kur khu yo Jacob ha bet el Boleh sibun ba ridan ka bay de ba to ka ba pi lam perang mentan tina kani ka lenong ka blai kusau milai I lupa hang tu ya ka jing ka bo Jacob ulai I lupa wat haba ki khun cenang ju ki kanan penkesan da ki sur ki jong ki Henry menta de hapadeng je ka bakum kata tingi poi kani ka lenong ka blai pusan ni I pade ka benta ka jong ublai kawan biang ha ka yang ka jong Jacob Tengnya puli katu ni pechati di khat ibe do sang. Anda kumta ublay ula ong hau Jacob. Tumi no tu letkiu shabetel but tu shongsa hangta. Tu da thau ya kaduan hangta ya ta ublay ubalapau hame men ba medang pet yap nakmat u isu un men jong me. Anda kumta u Jacob ula ong halaka ying but ha kita baro kat kibadon bat u. Tu bu no ya kita ki blay bakhala ki badan hapdeng jong phi batu pen khot ya ladi batu pli ya la ki jan batu yang inyami no bat inya lekkiu shabet el bat hangta ngan thau ya kaduan ya ublay uba la sha skor ya nga hakasngi ka jing sngo jenjar jonga bat ubala long ringkat bat nga hakata kalenti baro hakaba ngalayan anda kumta kilaya aino hau Jacob ya kita ki blay bakhala baro kat ba kiladon halaka kti bat yala ki so skor ki baladon ha ki skor jongki baru Jacob ula tepri yaki hapa uding sning ubah hajan ka Shechem ni kawan ra khana kum lu pastor na so katu ka jing penyap mane ka khat ka nong balai pusau ka jing luti mat kita ki blai khla ma kadai ka ringdur ka ta em ngim tip lakan kan ngat lang mu kata ka jing luti ya kita ki blai thang ru hat nomor klam ong ing ni ni om ki jing don jing em ki jing ri baro kai ki bing ing ni kalong ba namar jong kani ka jing ka bo Jacob ula yo I lepa bat wakini ki khun chenang jong uru I ka ki pan ksan ti kumnun ki nang ni wakidan ha Shechem ti u Jacob la thit jaka ha Shechem temta ublay ong Jacob lik phai no nang ni shabet el tu ka jaka ka bola penjeng tu mo bena da ka ba pensle u da ka panyang ka jaka ha ka bola pho sniu ba ya ka tu ka jingking na khandau shabeneng ka tu ka ya kan mau ha tu ka session ka dam lapoi ni ka badan kam menta ka long ba ha ka ni ka jinga nyenti menta pade shabet el ka dei kelenti jong ka jipun khun Pak pli la ki jan. Jacob ulah tip lupa hi bikin dan ki blai bakhala ngim tip ki bakumnu kita. Tin rei ka jing ong ka jing u bu no ikta ki blai ki bakhala ki badan hapadeng jong phi. Wei. Pen khot yala de ar. Pli yala ki jan lai. Kini ki lai li ki jing dawa. Ban let chatai kini war khai de ban I ang ni. Ti kumba ula kerpat bat kilale kumta te ya kita kiba kiladap ai hu kiblei bakhala kita ki kiladon halaki kiti nang tai ki jingdeng ki jongki so skor ula shim bat shim pen I ki hang nu litap Utep ri ki apa uding sning om kajan kan Shechem kamu ni ka jing peram kam ni utep ri utep I tamar wai uklam pen I lagi jongki khun ni jongki priol jong bo hang nu utep namar lada ki tip temut hadin habut ki pateng ken sai wan wat mo ka jing le jo ka mo ka ba season pen khot kan lo shirta kan khot kan nom phai biang ni ka
Ti ya kani kar komtep kumni ti kerja itu kisah kiba mencua kum kadau ni. Tandrai hakini kapateng kejungi kiba mentah pada ya kita kiba latihan. Hakajing trai kum nakaliang juga arkeologi apa kiti ban tip ya kata kapateng kele yu. Tandrai kita kiba berat. Kita kilang kimar museum mentah. Kau keliwat gitu bisa ya. Kilong ki sayo ika bani thu bakini ki belai kita. Henry ka jingle hang ni pada ka jung Jacob kolong kelat no kita baro. Kelat na. Henry lum tak long ha ka jinyat pada jong kapor. Kan ni kaya boarding star lang ya chaprang teng ya kita ki balak kelat no. Ada ki pateng. Mentah ing balak kali biang pada kita. Benbu senan ha keceka bu ing sat ke museum. Minum penan kam nak ing sat. Nama ka ing sat lagi kasih kalau ka koridor. Yang tinggi dong baik kini ki ikong Philomena karakor mo. Itu sister. Ibu de kentin kasi beso tenat bahai ki museum. Iong ka itu ka ing kulong nama kala. Kayeng kulong. Ing kulong. Kate. Tong tenat ilong ki dan ki kasi ki jungi ki balak ban bu ikentin ki bukum kita hi beso tenat. Ti kita ki beli kala datang ki museum hi. Tu ki jong kata ikan dai. Kepala kut. Baik kepala kut. Ti hang ni ka jingle ka jong Jacob ngi bakum pa ubat am. Kuban. La kini ki khun ki pen ndai minta ban net chatai pun khoj le di. Pen khoj. Ti ki bom tre ya kata tamut kin haban sa hang ni. Kata latap no iki hakani ka Shechem, hajan Shechem. Hakani ke episode ka banwan ngin yakhmi. Kate ki basha khmat kade ki jingwan phai na Shechem. Shabdet el. Kani hang ni pada kani duk khot ka khandai hang ni ter kai thu hang ni baka jingwan pau blai sin hadim lawan phai no na padan aram. Ti kani hang ni pada kalong ka benta ka ba ublai wi keren mar khmat menta bat u Jacob menshua tu angel ublai wi lempat u ai kertengi u Israel. Tin rei hang ni pada da ublai hi wan bani thu ba kerteng jung u kalong na u Israel. Bat kam syum kut tangat ta rei kitu ki jing kular ki bolak kular na duk ki jong Abraham menta ki long ha u Jacob.